Pibarot. Kertang ke em ke badan bor ke jong Jesus Christ about try. Kubor akan ikapor kalong kaba ujisu hi dalari Ukraine baruam. Omdon shisha omdon nunu rut ubala ban wan shanga. Lymda la ay u na U Kpa changa. Omdon unu ru ubala ban wan shanga o ujisu. Lymda la ay u na U Kpa changa. Namar kata ketika kecil ke jong belai ke belasem ne gospel Yohanes nong benriu dekat ke benrepsan. Amdan unu ru uban wansenga ong Jesu lymda la ayo U Kpa changa. Tina mar shisha amdan wiru ke mensemo wansu Jesu. Lymda U Kpa na badang la ayo Jesu ya ketika mensem. Kalau ru yangi kom kibri ke jong belai ke bertai. Habangi lap, habangi duai, habangi phone, habangi council, habai islok ya nuru. Kamdan kau wiru ke mensem ke wansengi shisha. Lymda day kabana U Kpa juga ba jongfi ubah beneng. Ujisu grani kini kitian namar balai. Namar ba kisenran kila tut yut. Namar ba kisenran kila knyum yut. Namar ba kata kitian kaba ujisu ukran kalau kaba korba. Ujisu long ba em long ba shisha. Kitian jo kalau ngajing shisha. Dan kipor ba ujisu ukran ni kitian kaba sujam kitian kaba sutiang kitian kaba pentingan kitian kaba yeselok kitian kaba pensenguhun ni kibreu kitian kaba penlong ni kibreu bakin sengutu ye kajing pentingan ye kajing sok la de gidan kam ye kajing sok kajing oblait hanroi udan ro kapor kaba ujisu ukran ni kitian kaba korba maru blai jonga ba jongfi ujisu Christ ulong ublai uba em ublai uba shisha ublai ru ubale ya kajing shisha baga hok pada Ukraine ni ketian jong kajing shisha uang ini ketian akan ngalenong benriu ketuk dekat kaba san punya uang namar kata namar ba U Kpa jonga ulong ba im sngap uang U Kpa jonga ulong ba im namar kata U Kpa ba im komba ulapha ma uyanga ngaru nga im ta U Kpa komba U Kpa jonga uba im ulapha yanga ngaru nga im da U Kpa jonga Panamar kata unu ru kumju ubabam yanga utakeng unyo im dangat sngap Jesu wong unu ru ubabam yanga utakeng unyo im nangat sngap kata ketin ka bakor bah namar ki jiu ki bishni kini ki breu ki wan ki farasi ki kali jingkali ki wotnia ki wotdong yu Jesu namar ba ukam ba ulong ukpu jong gajing im pam jikut uta ukpu ba im ngangalong ukpu ba im Jesu umong bangadon ukpu ba im reuong ngalong ukpu ba im man ka ba Jesu ukren ukam umong bangadon reuong ngalong shisha uta ukpu jong gajing im pam jikut ukpu jong gajing im kata ukpu ba im namar kata Jesu udan gajing im namar ulong uba im bat ukpu ba im namar kata ukren wong kuba Kpa pa yanga oh long ba im kong taru nga im do Kpa ti ununu ru ba bam yanga ikan ka do jonga ka ba mut ka Bible ka ktin ka jing im bam chikut u im ken nanga ti ki ba bun ki sanran ki le kren paramaki ki le knyom bat ki le ong ka ai ka ba la ban sngap ka ktin ka long ka ba etan ka ba khor wei ba la ban sngap yu abu Jesu liyo sngawir ka jing knyom jongki la opai shaki paru ong haki hatu kani ka pentut ipi hakatu ka ktin ka ba kren ka ba khor ba ndrai ka ktin ka ba em ka pentut ipi kumnuti lada pi pin yo I hakata ka sngi ba uni ukunu briu ukunu blai ka manu Jesu un lai pai biang shaka ju ka jaka ka ba ula don man shwa ka ba mut shabaneng shaka khat ka jong blai pin yo I u kumta kan chayu ifi wong ka man sim kan ka ban pen em ndrai ka met bat ka ta ka do kampan mentoi ai ru Rai ka man sim ka pen em sngap Jesu Ukraine ka ni ka tin habadang ki sanran pada badang kita ki ba buti urut pat ki ba ta ki ba wotnia wotau urut pada din kata wong namar kata te hakimi ken u don kita ki ba nget bat ki ba nganga dai ben kran shaki don ru kita ki bam nget ong utrai namar kata ka tin ni ka ba kran napi hakimi kalong man sim kata ka tin ni ka ba kran napi kalong mensim, kadon mensim, kalong mensim. But namar kata ken kadon jing im. Sngap, taba kalong mensim, kalong jing im. Ketin kadong Jesu kalong mensim, but kadon jing im. But namar kata ken wong don na pareng jong fi kiban sa kantai no enga. Kiban sa ino no enga. But namar kata ken ukran syapang uta. Ubri uban sa dino ay uru. Weni kini sanran Judas Iscariot.
Baru keren ru sywan kita kiban sa kanta kiban sa paidin kiban sa in ono yo Jisu. Pada din kata Jisu pai sikit kesanruan. Baru keren ni kini kitin bon na ki kala paidin. Bat kala in ono yo Jisu. Deu Jisu la pai sikit kesanruan. Baru ulu kita ki kat arngot kesanruan kiba koridor kiba hajan tam jung. Pada kali ki bro hatu piru pilaya man bani in ono enga. Hadu piru pile man badi inono enga Jisu la kali gani ke jengkali Petros wenik senran yang George belong ko try hanu pat ngin ya late me don ye kaktin jaga jingem bam chikot hanu pat ngin ya late ko try me don ye kaktin jaga jingem bam chikot bat ngila ngait pengila tip pamelong ukres ukun ublay em Jisu ong ye kaktin margatat Oh, shisha nga ong hafid. Bom don nuru balapan wan syangat. Lomda day bala ai yau hanga do kpa jangat. Lomda day bo kpa la ai don weru ban wan syanga utrai. Wan agani kapor don iway don iar compare. Kiba ngap ya kani kubor retin ga jong blay. Deu blay bala ai. Deu try bala ai. Deu Jesus Christ bala pai ga ban sim. Ya ban yo sngot. Kadon gajing gerku, kadon gajing penkia, kadon gajing pentien, kadon gajing sup, kadon gajing syai, kadon gabor. Hakita ke ba yosngau ga ktin ga jong trai, ke ba pediang ya ka, ke ba yosngau ya ka, bat ke ba nget bat ba pediang, kadon gajing gerku, kadon gajing penkia, kadon gajing penem, kadon gajing map ai, kadon gabor ha ga ktin ga jong trai. Hakita ke ba yosngau bat ke ba pediang ke ba nget yo Jesus Christ ba trai. Ke ba nget wat ga ni ga kubor ga tin, ke ba yosngau ba dong hot trai ga don hang ni. Sisa ngar nga wan shami day namar mela khot lupa mamenga Bible ka ong namar kata kimi ya kita ki mau blau la khot la panlong nadu shwa ban panlong ya ka ne ka perthai ya ka nongrim jo ka perthai ula bu lupa ha ka kitab ka ba khut ya kita ki ba ngai ka e ki chong u ya go bala dep ban khot kita ge osngau tan manu manu ba osngau kita ge osngau kita ken ki bala don lupa ka kitab ka ba khut ka ktien ka ba im ka chong blai ya ka ba blai la bu e ki la de ban khot ya ki ha ka ne ka pateng ban riu rai ki la don lupa ha ka kitab ka ba khut ka chong blai la tho lupa record lupa bagini osngau ke jeng pen em kita gini osngau kata namar kata Jesus saong ban namar kata donu nuru balawa la ban wan shangat andre lomda day bau kpala ayu hanga hallelujah blame gerku efi blame tengshan ga khamat ga jong afi blame no penroi efi ya kan ga tin penroi ga jinget penroi ga jing sat penroi ya ga jing shampang ba ga jing start ban sku thu bo blai jong ba jong fi Jesus Christ i yang ba fi tu kata kata bat gom tang ni sanang ban sku thu yu ni sanang ban shampang ni sanang ban i ni sanang ban wan shu bat dai bala khot lupa ma u yang ba fi dai no lo i lupa ma u ma yang ba fi gom tang in sa i jong ni sa so thu yu blame gerku nam da ga rom jong u bat namanta ka klien ga jong blai tolong bela ka khu fi barak bela snow in se iPad ka we ga sngi na banta ka khubor ngila iga ban sngap an shashkor to blai nam ta ka rom ga jong kan long nam ta jong hi amen